Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Maoyongrim. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Kasenjuk kisanglong kami himalang rin hakalay trik nailar ahaja pun rio. Kila penram juri kajing sya kan tho. Hau ba PS Lingdo kiba ula permi ha YouTube channel jongu. Kaba ula ai kerteng PS Lingdo. Hakajing lang ngablalong hakasnong nong halam Southwest Castle District. Kilong kami kila penram jur ya kajing kan tho uba PS Lingdo. Halo kajing turpai ba syaka office jonga Castle Autonomous District Council haka arpu ar tarik naitung aja pun rio. Bandawa badi ban weng news im nang tay sings im yong. Bat ban pelong nak election jits im. Bat thamaya ke himalang ren. Hakani ke kenti kilong kemi kila karpat ya district council. Ban pelong no election jits im. Kinang bagi khun ki hajar ke himalang ren. Kinio e hok. Kumba kila dawa nama bakim dan syu ke jing shanya yus im nang tay sings im yong. Ait kumba iba PS ikan tha yangi kilong kemi. Ndai kan mau ba PS lada klam mangi kilong kemi. Na pimi. Ndai ka jingkran jo pi yangi kilong kemi ait kumba pi ong yangi ba. Ngi kedup ya ki mendar. Ndai ba PS bangi kedup mangi kilong kemi ya kita ki mendar. Ndai sakli hima pi na kisim bat na ka khadisi. Mano ba ai trading lesson yaki. Ndai ba pin keno yangi kilong kemi bangi kedup ya ki mendar ngi klam kedup mangi kilong kemi. Umno ngin tur syakmat kumba piong bantur syakmat. Haba watang hausnam hajar kulai. Ba pila yawer yangi kilong kemi kilong kepa ki kun samla. Ban ong ban yat dakarali nrei hoat ngi ki kun ki hajar ngilakungu yapi. Han rei mentapat ino yangi ki kun ki hajar tang sitang lenti piklam penkut syuk. Tapi ong pat mentaba kalau akut ketu karali tang hausnam hajar kulai. Hendrei gitu kirang ba kibadang yalam yangi menta piong bahana baki yalam bakala yangi. Hakajing sisa makilei nadu usnam hajar kulai. Kiklam yalam bakala yangi. Hendrei ki yalam yangi haduk kabakut bangin da job sisa ya kata katong kabangi kuak sya ya ka riti kadustur kahok kejongi. Hendrei mapi ken kumno pi ino yangi mapi unong yalam nungkong pi ino yangi sitang lenti klam penkut te ngasok man ong ya pi PS bayol se gidon ke shalandat. Hendrei lada umdon ke shalandat kumno pin sukan randin no mapi unong yalam waningkong. Hendrei kini kirang ba kibayalam mentalai kidang yaine hendrei kibayalam bakala yangi ngiru kilong kemi ngisngau thu ba PS lada kini kinong yalam jungi kialam bakala yangi ngiru ngimbut ndrei ngisngau thu ba kialam yangi nadu usnam hajar kulai bayalam nengkong mapi nata kadau ngiyaine namar kialam ya kabadai hok sisa kanong kenti jongi kilong kemi manginri kendong nakabenta kikun kikti kijongi kibandangwan hadin habut ngasngau ban kerpat ya kakadisi basngau baha lada long kabala ban aino da ka election sim yangi kikun jo ka himalang rin namar bangin yo no sisa utau usim ubapura ndrei bangin bapintung biang i usim nang te sing simyong ba idei inong kamri kenti ngitip bangi kikun ki hajar jo ka hima nginsa don hapdang ke jing hapo ke hima ka jongi ngasyong hune ban keren nakamenta u ba CM ba kumno haba ya auto im lang tay ula kung sim yu klem dadon kajing penna ya kikun ki hajar ngidon kajing sokya ka bakraw hadu kata ba baro kiba long sim ne kiba long unong sensar jong ka hima lane jong kanu ka ari bakadon kajing sautu ya ki pajba ya ki kun ki hajar da kajing menjur jong ki kun ki hajar hendrei ngisngau hadu kata ba usiem
tungsim ya tau ulang tei ubakam ya ka hima jongi ya ukam rikenti ya ka hima jongi ti idon ka jingso ka bakrau ba ngikum ki kentai jong ka sinong jong ka himalang rin ngiwan hang ni ban ong yu tau CM ba kumno utung sim ya klem kanu ka jing pentip ya ki pajba ngikum ki kentai ngiyang na kamta ka hok long tenrai ba ngiwan leng ba jong ka kemi lada klem ka kemi imi na ai hantam ya utau ba PS ba ki ben ya ki yang ngikum ki kentai nong lang rin ba ngilong ki kentai bit sniang tema ipan bit sel tau PS ladangi bit sniang ngidang don kador kado bandi ya kado asniang ngiyo aspa yo hajar nrayu PS udah bit sel ti kajaru usuap ba ai kibriu baka batam na kibriu bat uta UPS lada ubenya ki kentai umi na ka kentai tibalai wen ne usuwan na bling ba udon ketap niang ba her na bling wat ublei udang wan long briu na ka kemi balai me benya ka kentai ngi ki kentai ngi don ka jing ngaurem ka bakrau na ka benta ka jing benjong UPS ai jubab menta ya uta UPS ba ngiwan siapo district council amdai bang ngiwan jit sim rengiwan ban kersan ya ki kun kikti ki jongi la shai la chisngi kin long kin sa hai kin pet sai lada ka district council ka tung ya u sim lang tai ban penlong sim ya u klem da tip ya da ki kun ki hajar kaban kong ngapan phai na kaban ta iba PS bai ong bakarali telakut hausnam hajar arpulai te ndrei kadai tang kajing yalam bakala jong kini kirang ba bamta ndrei hakajing sngew kajongi hakajing tip kajongi kalong ba iba PS hi iba pen kulumar yangi hausnam hajar arpulai ba iya wer ban yakarali ndrei mentapat kini kirang ba kibe alam yangi lu menta kirang ya chakmat ndrei iba PS hi iba lakan ria no yalade tip yolese idon ke shalandet ngiru ngim tip ya kata ndrei kumno insu kenrandin haba kampat kut iong bakalakut ndrei hakajing tip jongi tip 4 kut ndrei ipen tip ipen kut jubor menta usnam hajar akun riu at sakawai pat ba iong yangi kilong kemi balai pi pimtur ban khanrai ta kimender ngingim dei ba kilong kemi ki ban lik khanrai kimender kli na kisim ano ba ai trading license kidai kisim na kidai kilong kemi imdai mangi kilong kemi ki bang ilaj ai ta ki trading license ye kita ki mender sakali na ka council ru namar ba kumba iong yangi badai bantur syakmat balai ngin syutur mangi kisang long kemi non hok bangin tur ide ban kran ye kisim kan mano ba ai ka trading license ban ka council bersakawai ru mayu i ba PS ba i pelaj ko WhatsApp iong yangi ki kentai ba sayap lum jingalang biang haplau jongno re jongno te ka jingya lum jangi lei kalong badang ilum hang no ru kalong ka badai ndrei phi ken pi pelaj yaki social media pi pelaj hasilong ndrei ngilingi pelaj hapo ke himala jong te ngasnga kuman ong iba PS ngobhar perkhat pha swaban keren yakinu kinuru namar ni kilong kemi ni don ka hok bangin kit ya ka khandau ya ka siap na ka banta ki kun kiti jong la jong tangkan ni kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka asam bat meghalaya ka we ka them artli ki jala ha ka banta jong ka asam don kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka central pollution control board kalapin bna ya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka meghalaya pan don tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher
Di nakata kadaw kini artili ki jala menta, ki sedang pen kreat bantau ya ka Joint Action Plan.